Khadbah ka kali kit met yap jong Dr. Ricky A.J. Syngkon MP Lok Sabha na Shillong kadang yat lenti na pok se shanong seder ki Paidbah ka sor Shillong ki la Ieng Lain ha ki ru Surok banai Khublei Khatduh ya une unong mi khmat Paidbah ha parliament kamet jong Dr. Syngkon kami na Ieng kme jong una pok se sha Ieng sa jong u hanong seder ki Paidbah ki la Ieng Lain shilenter ka Surok pa ada ka jing pangnut ya ka jing khat kansan jong niu nong mi khmat Paidbah ubala khlong ya ka jing e jong ki babon balang ka Surok ha khmat office ke HADC kala khapngia mam de ki Paidbah ki bakwa banyo i Khatduh ya ka sunduk bala thep ya ka met uni urang ba hamaulai petrol pump bat halat thlong layo i ki Paidbah ba ki yeng diauman sim bat bon ki la jaw mat jruk kani ka pen isha ya ka jing e ba jing shania jong ki Paidbah ka jala ya Dr. Ricky kum unong mi khmat Paidbah ubadap da ka jing e ya ki Paidbah bar ubas ngauret ka mensim ya ka met jong Dr. Ricky A.J. Syngkon la senran da ki bor penyat district ka East Khasi Hills district nadu pokse hadu nong seder Maria poi ka met u Dr. Ricky A.J. Syngkon ha phalau ying sa jong u hanong seder ki Paidbah ki balaya lumlang krui ki la yam pat do no da ka jing lung mensim kadao jong kani ka jinglung mensim kalong ba uni urang ba ula klat kensan klem dapang ni shi